Kaseng Nyau Trap Youth Council HYC Rimuliang Circle hapok kejingilam jung usamla Dester Borlin Wanyang Presiden berlaidon langru usamla lumlang karsemli Presiden ke HYC West Council District mentaga sengi kalai terik uyayong arjar arpusau kalalik ban yakendu Executive Engineer ketenat Meghalaya Energy Corporation Limited Hanong Steng ban yakran halor kejing saateng labun bun snem ban penpoi boarding hapok kasnong maudiang senam kasnong kabadan hapok katany lang pi kaput bat ke Assam nalor kiwe de kimat kaseng kala kenturu yu executive engineer bu nyarap ban pentrai kamno daki meter system hapo kete ithan kanang bagi nong song kinla ban pendunai ke jingkiu pelat jong kabai thang boarding nangta ban marumat bat penbhai ki posting elektrik ki balajat bat bam sarang kabalabu jingmai ki nong song haki babon teli ki snong ki bahap hapo kete kadong kathan Rimuliang kita kajimit na kalian jungi ka Nyau Trap Youth Council Rimuliang Circle harangkat kajing senram lang yung HYC West Council District berkunjung nang kam na HYC Moe Circle kibudi presiden yang kamu merinit nilayo banwan kendu ya Executive Engineer yang ketenat MECL halor kini kimat beki jing dawa haju kapor ba ni na kaliang yang ka HYC Rimuliang Circle nilai isna we ka jing ud jing nam yang para dong para thain haki bun tiligi benai tiligi senam habaya day bat kajing kiu ka bilaj bat kidon ki kiwe pada ki jing ki ba kata ki dong sedang lingba ki jing bompiang su ki kamtam ki post laj bat kiwe ki tiar ki ba tenang kam ha kate ka kalanya dan kalian jong ni ka HYC Rimuliang labu ni ki sautu li ki mat ki ba day ba ni na kasengi dawa habang ipek ya ki babun gisnong hapo kadong kathanyi layu iru bay kini ki jing senjor berki jing bam sarang jong kini ki narkos berkiwe kini ki kebelaj ki ber ki babun ki bala imah do kata-kata berpe berkala don ru ka jing mensau dang kini ki kendiat sengi wakala don ka jing syabat kini ki lain laj ye we kena ya pusnang manja dan mentaga sengi lawan mi ya ui man penpau kan ni kamat ka balai kalong la kumno ki de ban lek pe ban lek mi haman lagi dong ki thang ban pha de ki jingtip sikinong yilam sinong ba ki de ban pe da khmi bha ba ki de ban ai jingtip khamploi sha ka tanat MSCB khnang ba maki kin yo jingtip ba la don ki pus la ki ba labam sarang kila ban bujli no da ki wei khnang ba kan namuan ra jingma namar khamtam ha kan ka sedang wan poi kan ka elang thari kan ka ayom liur kan sabun ki jing julor kini ki lain laj kan ka de kamat ka ba bu jingma bhai ki nong sang thau lada laj ya ki breu le se kan de ya ki marat ki ba ki breu ki ri bat lada kala je ki jing ban sa kan marai susi dan kalian jong giro ya kan niru kamat kila kubur ba insa sim kia ba kalian jong giro ngi ai ki kamon ka diang ban trilang Executive Engineer ola udang day observe udangwan join mai udang kendiat benai hang ni hapo ke distrik ke jongi rai na kalian jongi ila kubur ila kularu ba sim kia ya kini kimat ki bangi seng ni lebu ila pesngau agane ke jinglek ya kendu ke jongi menta sini amat ka baningkong ba ke jingkwa ke jongi kalong ba man pentri kam no da kilometer system kenang ba kinong sunong kinwan ra ke jing mentoi bat kin yo ban penon kam hok bakin siu hok ya ka ai ka ba kinong sunong ki penon kam ya kalai ngal kembang yu i baro si kata kalong ba idon ki sunong ki ba du lai kam tang ko liur ki du lai da ki benai hendrai ka bil lai pada ka poi ki bil ka lai spa sa spa ka kani ka penlong ba nakaliang jungi keren ka basai ba kalong kum ka jing lutino ya ka hok jung kini ki bom penon kam lai hendrai ka bil lai pada ka poi lada siu sa lada siu ru ka kalong kumba kikim pendon kam hendai ki haban di siu ka ai ka balakuna dan kalian jungi ka sangi dawajur na engineer ba lagu no kumno pendon kam no da ki meter system kumba ngi layu i labun tili kilong ying hapo ka dong ka thangi jongi ki bayo ka free connection lada ki wan ban pendai ya ka tega like ka ba free connection lada kim thi ka metar kim sa hiro ban wan ban connect ka tega like tengi i ba kata ka jing thit metar lada kim tere kam kalong be an dan Hendrai na kalian yung Executive Engineer habang ila keren boleh tay sani ya tay akhir bhai kane kamat kalong ma ila kular ba lagu no kumno kinong sunong la dakila ban
ban thit metar mar la keren ke basai ban office kila ban namdon metar de kila ban thit na euro kini metar ban pendai bi baru kilong ying ba de tang ta ba kila ban le no de ka riding metar dan ni sngau ban ai kublai ya studi engineer ba ila sime ne ka rai bar kan ne ke jengkar part ki jongi bola kloy ban yarab lem ya kan ne ke jengkar part ke jongi te halor ke baya dei ba kamar ka baar kumang li ila bun tilik snam la dangam baklah ki arsna mai snam ki balalai habaya dei berkini ki jing ban wan connect ban I like ban I boarding hang teh po snam audience snam kabaran haj po border side bade po di speed area dan re hadu mentah hadu kini ki singi hadin mengila lum jing tip han ki unit berkinong nong snong jong tai ka thai kalong ba kita ki pus like isu yang khang rang ber kita ki tiar ki balawan ki te ka snong kim terekam hadu kini ki singi hadu ki snam ki mentah kani kalong ka ka ba ka jing du nong ka bakrau ya kanong ka thain berkham tam ka jing persep ya ka bisa Suan tungi ki pos hadu mentai ki labam sarang ki pos gon berat iki tiar kita ndrei trei na ka daw bale se ki don ki jing thut malum mala na ka jing pen jong u asam ngingi keren na ka basai ba lada utau asam wan penwit kembang ngingi lada banyak keren mensuang lada banyak kendu habaya dei berkadi kawai ka skim ka bawan na po sentral ka JJM skim hadin bu asam u penwit ban kit iki tiar kita ngela di kendu ya u minister in charge jong PHE ha ka por jong Reniton nah kalian jong isar Reniton ila phone direct deputy commissioner but tangkat tu kat nesni ya ila la ban menteri kambar ila kala ya baik kata ke menteri po bordar dia tengiru nging bannya kaju hi ka kamba na menta ka roy ka pa jong snong ka thau ka su ka san na menta ka jing angnut jong kinong snong balakum no na kalian ka MECL ringkat bat kibor peniai jong ka distrik ling bau deputy commissioner bakin ya kontak ba kimdei ban pentut gini ki bru jong asam nomor kumbang kini ki chief minister arngot ki chief minister ba ki keren nak basai ba umdei ban pentut ya kino ki development ki bawan na kanu kan bostin hantam kon ki ta kitiar ban wan connect ya ta kalait ban wan ring ki wayar kumni kam tai la ki uni pulis jong asam pentut ni long balak loy ban wan la kini ki pulis jong megelia ki mla ban ya senran na kalian jongi ka seng ni kloy ban ya senran na benta ka bha ka miat jong kadong ka than chantam jong ka te ka sno ka balang nut ban yo ya kalai nomor kumsi benta ba kan ni ka jing yai ap jongi ban penbej uput usam jong kan ka wat ka baar lada ni yo ban pentri kam lingba kan ni ka skim la se kan long kumsi benta ka dak sien baki evidence ban ya dei ber kan ni ka jing ai skim nak po meglia syakte gi jaka ki bompat la ban penbej uput usam tengi da banjur na kalian jong iru ilak ong kan ni ba yen sanang pej nang device ka de kawan na kan no ka skim tanda ula lah berdulu la ingi la ong bengin senang ya budin ba ide ban penkloy ba lakum no ha uni usnam ba menta di berdulu ni ino ya kadak kasin tang kendiat tilik benai se ar benai lai benai hadin ba in pen ino kidak kisin ba inda kan wanra ya kajing hun berkaya kajing angnut jong kinong senong